parabangit. Piong mensua ngangit ngalayo ibu Jisu penkia yang mentapat ngam yo isu. Mensua ngayo ibu try ule yang menta le shu. Wanam ong kum tau de jo try wangan le biang kon ta jompi. Amen. Namar belai udeu Petrus hang ne ke jo Galilea kaling ke jong ugadap. Bat hang ne ke jo ke Galilea uyat halor jong kata ke Eriong. Kani de ke umbo kamyo ye. Kani de ke umbo kaling ke dam. Bat kani de ke umbo uyat. Dahil naman kata ko Petros uang. Dahil mami siya yang aman wan berjisu uang. Tuhan berkat mo pi. Kata jingmat ke jong Petros kanong ipi. Banyat dan wepat nu senran jong jisu. Dahil tangki nagi kanar ki apostol dan weru nagi senran. Balayo ya kan nagi experience. Balayo mat kum gani banyat. Maka umur umday ke balong cai-cai hakapor jong ke Eriong. Day nama kata habakadon ke Eriong haka jingim jong pi. Ong yu try hikaya ngabangan yad. Amen. Day kita kesam kong kadon gue kesam ko ong ba hikaya atry ya kelinti yad ke jong me. Pi hang ni ngaku apa nong yu Petras ulong tik kumukulong wang sya yang ngabangan wan. Berterahi orang tuan baru yad halor ke duriau ngabat mapi teng em ngim kwa ban yad ha kani ke Eriong ke bangi kendo ngila ban yam bro shimien ngila ban sosi bro shimien ngila ban sulinier bro shimien ngin su yam kadur banum sakcho ya kadur kemat kelajong su banum ba onum le ye su banum bata kemat banum pli ya ki jan onum sle la ke jong ke clear da su pe hiru em la ijinjar lupa. Kidon ki beriu ki perkat ba ublay unyo sngau la filong kumta. Yero try. But hakan ni gasking akwa ban kren na kani kaktin ke jong try ka ketik ba la katukan ni por bangan kren yang kani ka benta kata kare na ka gospel ke jong Matius kalenong ka bakat saung syap hang ka jinggerku ha ki Eriong. Ong lang bat nga ka jinggerku ha ki Eriong. Ong e bat nga ka jinggerku ha ki Eriong. Ong biang sa cisin ke jinggerku ha ki Eriong la pisong ha ketuk kamera pini ong biang sa cisin ke jinggerku ha ki Eriong kan ma bai teng dawan ki Eriong em ngisko ba kawan ra ya ke jingtem han rekan mau ke Eriong berebor ke wan na ka benta ke jinggerku amen ha ke testament berim Ujona usaila yo blay wan ka Eriong han reban long ka jinggerku bo unlong no ubakongo baken nanave kan yo ya ka jingpenem hakapor jong noa ka wan ka Eriong ka wan kata ka slap ka wan kata ka air ka ban lenshop sya ka perthai saupusngi namar baka perthai kan khot na ka jinglong puot jong ka pop ken kan mau ba habaka wan ka Eriong haka no ka benta haka jingem ka jong upol men ba udon haka ling ka wan ka Eriong u kongo yo blay ba unek pla haka ri rom unek pla ban yang akmat jong kaisa nomor ul apil lade hau kaisa haba wan ka Eriong ka Bible ka batay nomor usong haka ta ling kumu koidi umla ban let kumu missionary day nomor kata ka ling utray ong medey missionary jonga kumno men let kum ukoidi but kumno kin sngap yame upenlong kumno haba poi syam melita ka Bible ka ong ya kata ka ling ka kat sendon ba udio da ka ling ka bathamai por ba ulet bat nang ta shadu sharum u kham let kum ukoidi ula let kum missionary gen kan mau ben ka Eriong haba kawan kan kedia ya ka aka but kan ai ka bathamai hangi gen amen. Teng habang idon haki jinge haki Eriong ne haki nogi jinge le em teng isngo em keni kalong ke aka ka bawan ra ya ka jing sosi hangi hanai kan mau barobor kata ka wan ra man yang aka ka ba kraw ya ka bangin kemen ha ugen amen. But hakani ka singa kwa ban kren sa pangani ka Eriong bagade haka hae ba u Jisu u yat halor jong kata ka umgen barkaniri ke Eriong ka bajia hangni hapok Galilea pagpipuli hapok ka Bible ka jongpin ka Gospel Matius kalenong ka bakatsao rekod ka ba arpuar terter kumni ru u Jisu ulakentu ikisenran jung bankio halor katakding ban let no shwa jung u shiliang kalau udang pelat no ikipat ba tiap ula pelat no ikipat ba ula kiu shu luong wei breu banduai bada baha ka janmi ru ladan hang ta wei breu
Henry men kata kaliang kalau don hapadeng ke duriau. Ya ka belapen ki da kata ka jingat pelung. Na bakala kala be persya. Teha ka jingat miet ke basau ujisu lalet haki. Udah ya alo ke duriau. Haba kita kisenran tikila iu udah ya alo ke duriau. Kila sengukyo kita ong. Kalong kerengai tikila lenyar na baki syeptiang. Henry ujisu kumni ru lakran haki udah ong. Tu sengu shlur dei manga tu wat syeptiang. Petros ti udah yuto ulah ong hau kutrai lada dei mame. Hukum yang bangan wan syame halor ke uti ulah ong tu wan. Ti habau Petros ulah hiar na kata kaliang ulah ya halor ke banlet syau jisu. Henry habau ulah ya kata kalier kebajur ulah sengu syeptiang. Pada ulah sedang ban ngam ulah perta udah ong. Kutrai tu penim yang kumni ru jisu habau ulah kener la kekti ulah kiamiu ulah ong hau ami ubaret ke jingnya. Balai mamesno artatien. Habakila kiu ti halor kata kaliang. Kata kalier kala jano. Ti kita kiba kata kaliang. Kila yamane damiu ki ong shisha. Me kun ublay. Nyaingo hani ka por ya kani ka jing puli bat ngilpet hani ka por ka ai kani ka benta ka don ya ka ban kren pat yang ilang iwe pi iwe hani ka sengi. Shwa bangan let yang kani ka benta mangin ya pet jeliu yang kani ngin ya puli kani ka khot kata de ka Hebrew ka nong ka ba khat ar ka khot ka ba khat way. Barabor ka ai ka penmi nganong ya pi teng habaki wan kum kini ki eryong ha ke jing em ke jongi. Ngine pet hangane ka por na ka stish kinong Hebrew nong khat a khot ba khat way ka ongom ne te ka jingsneng sempat baro kam imat menta ba kalong ka ba kemen hanrei ka ba sonsi penban hadin ka penmi ya uso ubasuk hakita ki balatrei naka uso ka hok ken ka Bible hang ne ka batai chapang ka jingsneng ka jing sempat lani ka eryong ka erlang thari habang ida pet menta kam ilong ka ba kemen lada fidon chisha ka eryong erlang thari kam ilong sisya ka kemen ha ka jingim ka jong pi hanrei ka Bible ka ong hadin pat ka penmi ya ke ka besok kan mau ka eryong ka penmi ya ka besok ong lambat nga ka eryong ka penmi ya ka ba suk bat om tang kata ka penmi ru yo so ka hokken ong lambat nga ka penmi ya ka so ka hokken kan mau ba yo so ka hokken ka penmi habawan gini ki eryong. Ho nengkong berbasya ya kata sengo mlasya kami don jing kemani ai ruam. Haba video i hayeng jong bi. Pidon ke eryong la ba ki kon ki sakma na ublay pimla ban kemen ha kata. Hanrei kalau mung ke eryong ha ka jingem ke jong bi. Hare haba utrai upen pai no yaki naka pop sya ka jing penem. Nganong ifi kawan ra ya ka jing sok bat kawan ra ya ka hokken. Amen. Tentang POE ulok, tentang POE ka kemi, tentang POE ya ki jinga haka business, pidon haka ram, kampen mi ka nyusok ka hok. Kampen mi ya kan ka jingkiman hang ta. Henry haba pi sya pinget bau trai wang anom eno lam lendat ya pi, lala pi pet na ka jui ka shitish no Hebrew nong ka halai ka khot ka basan ka da kran shai hang to bo ang anom eno ya pi ya me dalile lemne nganom landat no ya me dalile hapa pi shanya banong atrai ngatip ngadon hapdeng jong ni ka eryong ka banganga ya kendo har ngatikna ka ni ka we menom eno ya ngam pinyo ibet nang ta on mi bet uso jong ka jiksok. Amen. Tadi ni kata apa pidon nak eryong. Tak syukur akli kan mat pidon nak eryong hak ni kesini. Oh, ngai bobon bedon eryong. Hari ke eryong idan bet dia dem dai. Eryong lala ke jong ke eryong. Orang hak ni kesini ngakot. Ai ke jing pla jong ke eryong nganget. Harus udah mir pat wajah seng. Baru ngidan la ke jong ke eryong. La ke jong ke jing kendo. Hari itu tip tang nak ni. Hadin jong ke eryong. Usok jong ke jing sok kanwan. Hadin jong ke eryong. Usok jong ke jing long hok kanwan. Amen. Begini kisran. Manong hi manom sotonat menyo jikirku. Senat marwa jikirku tu senat ma. Dia kata ketu ke jingwa pangirwa ya. Wat ada pim syar fi kupai syar. Denam dai. Kam tam pastor bantai le filai ya. Ipan syar lang yang ni. Jikirku yu. Tu sotonat pelakat pi. Pindan badu Jisu ula besaya kisana jarngot. POE na kakti jong ki kanmabe ka kamba ka klemjia ha kakti jong Jisu ka kamba ka jia ha kakti kisamran por bakidang isam. Bakida lingo
kumno kadap. Kila keman balat ngala ban ong yevi tarai. Kila siya tu kanabe. Wow, ngim jutep bakakti jongi kala ban penroy. Kala ban yo? Penroy. Kan mau ketin jong belai ka ong. Haka Deuteronomy kala nong ka ba pra kada khot ka ba kat pra. Lada pi ong kan gede haka por jong ka hukum satarno na po ka Bible jong pi namar na ka benta jong ka trekam hadu menta. Amen. Lanong kan no? Pra da khot ka ba? Kat pra ka ong kumne. Tingin dia pulih lang. We are live. Henry to men ken mau ya utrai. Ubau belai jong me. Namar long mau. Ken. Uba ai bor ya me. Ban yo ya kaspa. Bat ban yo pen scam. Yala ke jutang. Ya ka baula smai. Haki kpa jong me. Kumbaha kan igasngi. Kanungot na pingay bu Abraham uday kupa jong iro. Kan mau ikay ka baula smai am unai bet yang apa dia piro. Amen. Namal hang ni kada keren syai hagan ni ka jeka. Uday mau ba ay ngi ka bor. Manginyo ayo. Ya ka spa. Bat fitep ki semran ki sutu hangta. Bakakti jong ki em. Deuteronomy apo pra ka ong. Kay kakti jong me ka le kan man ba. Usutu mentahang ni ki semran ki yo i. Namar ki don baru Jisu ki kongo ngalaman ong ifi to kupu bala kedia mar siteng ki baya bat nganong ifi ki kelalong ukpu ban pendap ya kisan hajar ngon kam thau ke ei ka bangingi bat hakakti ka thau mano ba ai ya kata hakakti jongi kan mau ben uta ukpu babat kini ki senran kam dei ukpu jongki Day bala ai da utrai hakikti ki jongki. But utrai syabon ai uladap kerku. Amen. Today namar kata la dapi bat hi ei dala de pinamla manio ei. Hada pi dala pi bat ya ke ei ka ba utrai u ai pm pinyo i ya ke jingroi. Amen. Day namar kata kan ikaktin jong blame day bala atho da ubreu day bala ai da ubreu Henry ho ot ya ke jing tho la tho da kakti jong ubreu hare la persat man sim pat da ublei la pen ki da man sim jong ublei ken kaktin jong blei day namar kata kaktin ke jong blei karoi. Amen. Balada kani kaktin ke jong blei ubleu ai ha kakti ke jong pm pinyo i karoi. Lada pio i bo ubleu ai pi ya ka kam pinyo i kata ka kam karoi. Lada utrai ai pi ya ka ai ha kakti ke jong pi ka badai ba ai do utrai am pio i karoi. Amen. Namar haba utrai ai lada pen bana lupa ka jingkerku. Dai namar kata ngelar ngitip ba ka jing ka ka jongi kadai ha ka jing tip ka jong ublei. Ulapan kentang ina ka po jo ka kime ngiwan sa kanega pertai ban roy. Amen. Bangin roy kan jaman sim ngin roy kan jado onom dan uba lingki hapadang jongi onom dan uba duk uba kerdu ban omang ngamwat ya ka bam ngam yo onom dan ken hapadang jongi. Amen. Nama ka Bible ong ya sisin ka bangalakerku lalong balakerku ken. Baka Bible ka batay hang ni kini kiseran ki yo i ya kata ka jingger ku ka jong try hakikti ki jong ki bakumno tau kupu ula ban pendap ban ai bam mdei su ai bam ban su ong ma tu su ya bam tang ban su malu mala su ya bam tang ba pin lait na ka jing kelon ban mo ban lait na kata ka jing tangan ban fil suk bin poi hayeng su bam malu mala aha ka Bible ka ong ki de ya bam kedang de bam yo bam kedang kum pastor ngla jui ta kamba kalon Christian amte hayeng kong wanti kalon Christian mangiwan ngiwan ko ke just na po yo molong ngiwan jiseng akan ma ba ikot yagi pastor son bomja i perkhat ban tanga pastor penting ngilai bun ma but habang ipoi ta ka hieng am ngak ma kong wanti dang sa hamoro ikot yang asi chapo ni pastor don jatang ini ngi doai pitep ya bomja kadang dut mangi dang tam bat makiru ki bam utrai jungi ulang utrai uba penroi amen. Umday utray bo bamdo, ano utray ba iyo? Baru ni utray ang senang mangayo nong bamdo. Amen. Barka Bible ka batay hang ni. Kaktin ka jong try ka ong hang ni. Hadin jong ani ka kamba. Piti so tunat ba ni ka kamba. Manoban perkat. Hadin jong ta ka kamba. Kadon ka ere ka e shalendet. Piti ba boleh ukur ku ya PM. Udan kay kay shalendet lang ba jong pi banuan ra sa jing long hok. Nama kini kisemran ng kongam
kim ngay chuai kata ki ong bek ngim la ban ai bam yaki ngim la ban yo ban ai bam yaki trai la pedi ke kamba badu ong trai yaki ki pano yaki menta bau trai pano yaki ni kisenran shashiliang bakini lek no shashiliang upano yaki baru angan pelat manga ya kita kibreu ula pano yaki bat ka bible ka batai ula lek marway habau dang pelat ya kita kipai ba ula lek no marway ula lek you marway ban syong marway ha ka jing duai ha ulum ken ka bible ka batai ula syong marway ha ta ulum ban duai bat kan ba ula kiu no ban long marway ha ka jing duai ha ka janmiet ka bible ka batai ki senran ki don pat u don halum senran don haduriau bat ka bible ka batai ka jiayu henry men kata ka ling kala don hapadeng ka duriau ka bomot kilay jangai ba iwe na iwe ken bar haba kilay jangai ka bible ka batay ka wan kani ka eryong ka ban ki ha kata ka ken ba ka bible ka ong ka bar kata ka ling kala don hapadeng ka duriau ya ka bala penki da ka jingat pelung na ba kala kala be persya kala ka be persya ya kata ka ling kan mau bet kisran ki don hakajing pen ko ngo ya utrai bakilet shashiliang ki khamlet da kamon la de kade ka jing pha jong jisu na kwa pan ai men sim pi teng teng habangi ko nguru ya utrai ngiyat hakamon ka jong utrai ngile lut ya kamon ka jong utrai hanre kamon baki eryong kenumwan kan mau bet ke eryong kenwan wat lada pi pen ko ngo ya la de ha utrai how utrai kan wan ge ke eryong kan wan bet today namar kata wajus ngo pala habawan ke eryong kata di gajing shisha namar bale utrai ukwa ban hikai yangi na kata ke eryong ba ke eryong kan long ke jingkerku amen ke eryong kan long yu ke jingkerku dei kata ki kme ki kpa ki ba it ki khon kim ju panjangai yu ding sempat namar kitep uding sempat ulong yu iki ke jingkerku ong lang mat nga uding sempat ulong jingkerku yaki kun amen wanum ong pat pastor ngatem jishok kun pastor wan pat wai pada la samlapan namar belen pastor dua lem bang ngatem jishok kun pastor pimsho jayu hari wat sho namar bakim litit biri litit kuai namar kata kadehi bakin kin sai live hanrei haba fisu thu kim kongo ya pi kat kum bakak tin trong blai kai kai hapan don kam hiu deng sempat na kam non ha dong lek jeseng dong ya lek KFC wud ta te habom juahi ki habar su thu ba bat ki kme ki pa bat jongi ban ong ki chapang ka jeseng la dangim kongo wud umlong ki we ki benta ka beang hari badai bat ka jeseng ngi hab ban ya kongo bakak tin ki jong blai hang ne ka kren begini ki seran ki dan hapdeng hey hapdeng tip hadu hapdeng em kata ka sil ke jong ki la ne kata ka jing yat ke jong ki em kalong ta ka ba jam jai dan jing wet dan jing ngatarai kile syong itu kana ta barok khat arngut kile ong batarai wei tas ngite wow thai lakli kanungur mi ai do tu kupu kanungur kila ban bam thai udan wei ong light spa don wei sun spa don wei ong shi hajar kum ta ter ki ong wow ka kamba mo wow perkhat bi ka kamba meno ban poi perkhat bakan dia kum ta ngayo i kum ta thai la ekren kum le sibun Andrew ba me yo i tu kena bang santli kupu ba arti do kha wat la da melorni her subyang me me ba yo i pat Trai layaro hidinem, poy ya itu kana. Namal ada Andrew man dalam tu kana mana betep bodor satelik pu. Pakat Andrew, hapedeng kisan hajar utip manu badon tifen. Ngi kat ni fi ngi tip hi manu tifen nang ne. Ha, ngi me tip syu, teng daya kendo. Yoroi try pastor hapet badai manu. Pakat Andrew hapedeng kisan hajar ong bae Andrew dek memehi isya. Wow, ngim jutip pakakti jongi. Ngitip tang bentong dok ha Matius trai laong
ngalay ngatip tang banyaw pisah kan gakti. Henry, am jutip bar lambangan gakti ngalaban ay, bat hang ni pati Jisu hikay. Yang ni gajikay bo Paul ukot ya kata haga kam ki apostol hey bah sautli gospel kamdan ya kata bo ang kamsuk ya ka ban ay. Ban bayo. Yo ayo. Yo pediang udah ukot finam lap ya kata kentin. Wang bo Jisu ukran bat ngangej hang ni gajaka kini kisran ki suto ya kata ki katno ka jikmen ban besar ya kisan hajar ngot. Ban besar no. Perbang hikay gawe gajingkay sipang gajingkot kan mau kan gawe. Habau blay ukot ya pi ukot ban nakabenta jong pi ukot ya pi nakabenta ki pajba. Haba pi ong ngi blay ukot ya nga pimla ban isi pajba. Namaru blay ukot ya pi nakabenta ki pajba. Amen. Kada pi ong atrohay kot ya nga pa pi sutunat ban syong haga kamera kata kamdai ka jingkot. Ka jingkot ka day ben namta pajba. Kisran nang kong ki kwa be pajba Jisu batay. Me kwa ban long sanran jonga ki long hapadeng ki pajba. Kan mau lada pi ong ade sanran jong Jisu. Day namar kata pi hapeni ka jing long sanran hapadeng jong ki pajba babon pak jong ne ka perthai gan. Amen. Banga day jong Jisu. Ban shu ong bet tahang ni nga day jong Jisu ka subha. Hare ban peni banga day jong Jisu pi hapeni hayo ahat haki office haki jaga pule bat kumta terter. Ban peni nga day jong Jisu. Bat kini ki sanran kata singa tharai kila kemen bha. Shiteng lenti perkhat kila poi jong kata kaduriau shiteng ngapatai kum ka lenti shiteng kila ya poi. Ne hapdeng jong kata kaduriau kila ya poi daga basok. Hare marsen poi hapdeng. Menta kala ka be persya yaki. Barkah kawan kaktin ka jong blay ka ong hapdeng ka duriau kasdang ban be kata kala bar haba ka be kala haduriau ka jingat pulung kan wan bet ka jingat pulung kan wan bet bar ka Bible ka batay kila persyang ban king ya kata kaling ban yan chakmat kimla lada pipet yang ni nga gospel Markus bat Yohanes bin Shem ya kata kila ya persyang kadbala bakin ya chakmat hanrei kimla tengini pet gospel Markus ka ongkum ni haglanong ka bahin riu kadakot basa pupra ulayo i yaki baki shitom da ka bayaking na bakal ka be persya yaki ulayo i da yaki ka Bible ka ong bakila yaking ya kata kaling hanrei kimla manlek ka long ka por ka bashitom ma barpitip kani ka duriaw Galilea kadiga Jekayam nakabanta u Petros, Yohanes, Andrew, u Jacob. Nakabanta juki am kanina ka ngalaban ng fi. Basi ong tin nong way ka playing ground. Ka jaka ba yele kay na markit ki Juliet bet bantong do ka nang ta. Ki tiplot ya ke hang ta. Hare ha kani ka siyam kimla ban king ya kata kalieng. Kila ya persyang ban tur syakmat kimla ban king ya kay ya kata kaliang. Namar balay kala ka be persya. Hari aing mo iutra mga puli ka gospel Markus. Kanong ka Henry dokhat basa pupra. Baka Bible ka ong bo try te uyo i bakisitam. Ka Bible ka ong ulayo i te yaki. Ulayo? Wat la da umdan hagaliang hanre ula ban yo i. Ula ban yo? Kenma wala daw Jesu ngimla mangiban yo iya hare te uyo iya nga ba dia pi. Amen. Kata ka di kay kapa crowd apa nga puli lang ba kanay kajingja. Bo Jesu uyo i. Ong u Jesu uyo iya nga. U Jesu to yo i. Utip ya pi. Uyo iya pi tanga kwa ban bu pat kanay kajing kali. Habo Jesu yo iya pi. U kemen ne ususi. Fitip lada Judas ada bersutu ada kalabang mut bahabe. Mau Jisu yo ilut dah. Lada bersutu bang ni yo i yang ihak ni. Hari ukam shem ya ka jihikai nak ni ka jaka. Teng mga mapiro ngim shem ya ka jihikai. Mau Jisu yo i yang i habang i sitom ro. Pidon jing sitom u Jisu u yo i ya pi baru yo i yang nga. Amen. Kan mau bah hakasingi jong ka jing sitom udah Jisu ubah yo i yang apa dia pi. Amen. Berkata kan dia berkerau ngamtip ime yo i nem ipa yo i nem ulok yo i nem kikon yo i nem kibahayeng yo i nem hari Jisu deh yo i yang apa dia pi. Amen. Denum deh.
Mana ba yo i? U Jisu te u yo i yang ni. U yo i yang ni. Namar balik kini ki senran ki kongo u Jisu. Kidang lek kawan gani ke eryong. But kini ki senran am kila sutu baka pisa mla ban sakri yo blai ke de ban kongo but kila yo i kata. Menta ki syong hakaliang ban lek. Bakila itu kana babon menta kila poi hapreng ki sitom namar kawan kene ke eryong kawan kene ke leer ka bon ra ya ka jingat pelung kimla hareu Jisu yo i kat ba udang duai kat badang yo mentau Jisu le yu habreng udang le yo ka Bible ka on extension Hebrew udang duai ude urang ba ling do jongi unong ya sat na ka banta jongi ka bamot u yo i yang ba dia pi amen. Kaktiin ka jang utray ka na krensyay. Ba u Jisu udang uyasay. Dia kata orang wan pi na ka jingslur. Na marangi don utaw orang baling do astisyon ng Hebrew. Kan mau hang ne u Jisu udang duay. Dia kata u i kisenran. Ay ngo ba blay jang im day blay balik kay. Ba walay ja udah keren ya kata. Udah ngadong ya pi. Udah tat rong. Ya kita ki nong itu lupa bal. Uang blay jang meri balik kay na. Ne unsa wanda hati ne unsa wanda kumta ki blay perthai ki mane ki ombo blay jugi wanda kata wanda helikopter wanda kata bede kata kisna dur kumta ban mani utau blay hari blay jungi umlay kai blay jungi yang mani sat nyam ta jungi but haka jing dua am uyo ilut uyo i baki senran ki dan hapreng jing e le kumno ka Bible ga batay Fitep upeni bangadai manga ubalatau yakini ki baro. Ule kumno kaktin ka jong try ka ong uwan bad uyat ha kaduriao. Uyat hai? Kaduriao. Wow. Kan mau baik. Habo Jisu yo i baki bril ki don ha kapop ha ka jing jersey jong kapop Uwan ban yat hakani ka kendo arajas nem manchua. Duriau barabor thau ayu ngakwa ban peni pi na kitab jing penpau. Tung ini pet hakani ka por mentaba pinsu tho yakani ka benta. Haka kitab jing penpau nong ka bakat nyau de khot ka bakat san. Ka ong gum ne te ula ong hanga. Kita ki om ya ke ba me melayo i. Haka ba katakan nuti ka syong. Kilong upat lang bat upat ba bat ki kenjaban riu bat ki telit. Kan mau hakalenong ga bakat lai kada keransya haka kitab jing penfau bauta umrat klau ubanungkong umi day na kaduriau. Bat kaduriau ka thau patrang. Ka kwar ban ong ipi hakani ka si hoi ngan umlek ban hikai umrat klau hakani ka jaka. Hade hakani ka ski nga kwa ba pin kan mau yakani ka we. Haba ong duriau em wat nga hoi yaki ki don shisha literally ki don haka hade kani ka thau ru yang ba dia pi. Bakum ki pait lang. Setiap kala tahu arajas nem manusia yang ki pait lang. Ngilalong ki bapop. Kata pop hakani ka perthai kala jur hado kata-kata. Bau Jisu uan ban yat kan. Jisu mdei tang bau yat halor ka Hande ulayat hakani ka kendo. Ulayat hakai? Hakani ka kendo kan. Bar ka ktin ka jong blay ka kransyai na ka sam arpusau ka ong kumne. Dekat ke benengkong ka kendo kalong jong uterai bat ka jingdap jongka ka perthai bat ki basyong haka kan mau ka kendo ka de jong no ka jong uterai pa ka dekat ka baar ka ong kumno pa haka to ka juhi ka dekat ka baar ka ong pat naba ula seng ya ka halor ka duriau bat ula pen scam ya ka halor ka jingslei halor jong ka jingslei Try wang ada pen scam dai namar kata utip kumno ba uniat uyat halor jong kata kaduriau kadau balai ba uyat kadau mdai na menta yalade kadau kadai ba uyat na kabenta kini ki senran namar don ha jing sitom don ha kan mau bait laranga ma pingi don ha jing sitom utrai unwan yat haki kamera ki jongi haki ying ki jongi haki te ki jing ki jongi Amen. Hey bang yong kani ka jinge kala sitom tan yang bangan king yala ka jong ka jinge bangan laj try wangan wan yat mga kon hangta. Bar try Jisu uyat halor jong kata kaduriau. Bar fitep uwan ru hakapor ka bakat do ka Bible ka nabatay ka day ka por up ka basaw
Kaktiin ke jong try ka kren shai haka khot ka ba arpusan ka gospel Matthias khatsau arpusan ga ong ti haka jingap mit ka ba sao ka ba sedang nadu lai hadu henriu beji ma step ken uwan ha kata ka jingap mit ka ba sao u Solomon Ukraina ne ka kentin haka weis im lanong ka ba pra ka khot ka ba khatar u blay u ba shong hakilo o ki berben ka ba thau haka ba dum New blay shong ken in a thick darkness. Then Solomon said, the Lord said that he will dwell in a thick darkness. He will dwell in a you. Hagak tien kasi ka ong haulo o barban. Kan mau ben. Kada kren shai hang ni. U Solomon usuto yang ni ka banta abaw daong. U blay u shong hak ta kalau ke berban gen thick darkness u de blade de ka tau David u ong ka sam chis pa lai pu khandai ka khat ka khat we khat ar u ong u de kran shai yang ni ka bentau ong wat ka bedum ro kamla ban buri yang ana u kar ku ong shisha ka jingdom kan tap lop yang a te ka mit kan long ka jing shai barok saudong yang a wat ka jingdom blai ong ashong dang ta Dia kata, haba pidelik hacaka badum em piting sud. Tiang iyo? Hari ka Bible ka ong mano bosong. Tidak ken mau baik. Dia nama kata, ka perthai Genesis kelenong ka banengkong ka dekhot ka baar. Ka perthai ka along ka basuda ba klemdur bat ka badum tu tliu. Hari mesim jong blai ka shong hang ta. Amen. Dia kata haba fidon, ha kata ka eryong ne ha ka jingim jong pi sngow la dum lut. Hari kan mau ka wei bo play ong ngadon hang taro kon. Amen. Ong ngadon ha kata ka jaka. Dei nama kata kaniri ka jing up mit em ka basaw em ka bamut ka por ka badum ha shaban shai. Ka por ka bayu ka badum ha shaban shai. Batu Jesu uan ya ngamtep yo piru hang ni ka singi biong pastor pila syakri yo blay mentala ka to ka nisnem ne pila IT bahai la di. Hari menta ka don ka jing dum ha ka ying ka jong pi. Pio I ka jing dum ka ong try wan yat mame. Amen. Ngatip kani ka jingdom ngamla man lay eng dala dia. Ngamla lay ya try. Tentang pila try business mentala arpus na mi kata ka business. Hanay menta ka here piha banong try wan yat mame ngamtip ngan lay ayu syo nang ni siya kaman. Namar ngam nang ban lay so de kiwe pat kikam. Lemda me wan ban lay kike ka ba kraw ha ka jingem jong ha. Amen. But ka Bible ka batay hang ni. Bau try uan hakata. But om tang hakata uan. Uan siya nang kong mineng lo fi. Uan hakapor. Uyo I na marba kisitom. Uan hakapor ka ba iyo. Basitom maki. Kabaar uan hakata ka jingdom. But uan ru hakita ka jing at pelung. Baka duriaw kadang don hakita jing at pelung. Uyad ujisu. Kita ki kadarngot hakane ka jaka. Kilay sngow. Siap ting na marka day hakapor. Dark hour ki ba ong tinong wen ka por ka ba dum tliu ba yo I ke re ke ba wan haki dang chan sumut ma pi day sanran jong Jisu pi yo I ha ka don ba wan ya ha ka ta ka por fin lek no ha tadai ngal ada jom lupa siapa ngong ngaban kini ke eryong kamau ti barang wan manu badai ne kom no na perkat ba ma pi habakawan kum kita ki jingdom pindon ya man miet na badong ba sudan bawan kom no ba pelak snyuk semut andap sum mai ba peli isu pelak snyuk pi penme lak ji sedat film no melinyara ngalayat lang ba may saki ya kata por da kena mga por ba dum ba yu ita bro len nyar ta jongi kumolwan bam no atau bro mjulong kam ta ngangai pi men pan su tho lada pi cha pi habanyat marwai khat ar si je man miet kalong klau khindian pila su tho hi kalong kom no ka jing tieng jong ka jing dum ta ju ki krak ta babun jaka ban pe sakmat babun pe chedien Namar balay sngow bet don babot na din.
Pidayat dami na pinsngo ba ya kata. Basngo ba piyat katak so dayat ngadin dalam sawalang katak lang. Sngo wow. Sngo tieng ba. Namar balay perkat ma pi don handuriao. Su perkat ma pi anum ong ngai pi don hanon polok ru ta. Lai biji mestep pidang syong lieng ang tu don bawa ya pilem no. Ha? Pilem kom no. But ki kitip mono bam ngong vi ki jiuru ki ngai ba chapang rengai. Chapang ayo? Ngiru ngai ba da jelau so da miet. Yo iyo. Lalu pergi ajan lait lawan terengah yap tu. Dera dah. Ha? Ngi tebah tu jika ngile tu larung bah dalai sekikram peit yo dan puri. Dalai se yo ini lah yo puri terai. Ngasong dang ap tang ban yo sabji. Namar le ngi tiang mengiru ki don ki peki jeur ki mi per bat ngi. Kini sia ki ong don dei rengai. Dei you? Rengai. Lai rengai melinear terai. Ha? Fenomena linear terai vi. Vina wow. What is this? Sejum selfie yang ha? Sendur yang film ta? Ngam tarai ra. Kani di kecing long ni. Ken ma ban ka mensim slur ngibon ngidon mensim tingput. Denam dai na. Ha? Pergi kini karar mo di syong. Wih dia. Wow. Ha pedeng duriau. Ngaong vi perkat lade babahatam ero tapi damit am. Wow. Ujisu wanyat banyarap yaki ki linear. Fite babon ba ki brio. Kim su tho bu jisu wan khanang yaki. Ukran yaki hanreki kim tre ban ngap ujisu namar ki ai yau ta kajing shapting ka jong ki ha kajing em jong ki kajing artatin ka trekam ka khamjur ban ya ka ba ujisu ang ngawan na pikon. Namar ujisu wan ki kini ki don ha ka ta ka benta. Namar balai kata ke jing ke bayu bat hanta am ngastunat ba ya kene ke benta ba jisu upanito ya lade yaki uang gum ne ngine pet kadakot ka ba arpunyo uang hang ne yakini lightly ki kentien uang kadakot ba arpunyo uang tu ngau slur ong lamat nga tu ngau slur kata ade nongkong do namar ba pli kelajan linear yo kile kerkat rom tip wow why ne Jesu wang ngau slur baar wang no day ma nga balai WhatsApp tiang tang kata lightly contain Jesu wang perkat ma pi hang ni teng dah slap jur sios dah bisa haki yeng badong dah ketunum lai sios ngau dah yakran te perkat ma pi hang ni kumno kios ngau sur Jesu kam don han liang slap jur teng dah yakran tang marjan om yos ngau dah hari kini ki yos ngau ya kasur ke jong Jesu namaru blai ukuran yaki ngau fi ki senra nam kila yo yo Jesu de nama kata hang ne ko ong kida ya money yo kida money dem yo um kani de ka sin ka manang kong bokini ki money dem yo Jesu ku mukhonu blai namar blai habo blai ukuran nganong fi kamdan kano na ke eryong kabalaban pensenge ya kata kajingkaran amen namar hang ni abu Jesu kran wang tos ngau slur wang kumno dan napi try hakan ni kaporem pi daug bahaya la de pi artatin ben kan long kumno ka jing em jonga nganyat kumno try Ukraine pi to ngau slur but kam tam ngastonat hang ni buong day ma nga day you kan mau ukot hey bo Moses uong kinoong day mano ong ngalong uai uba ngalong ha Bible kasi une nga em ude dakret jing sau eng ude bende dakhe un ang to nga ai ukramong day ngau Jesu em ong day mga upen ken mau yo Moses yaki namar Moses ula shapting habo yos ngau ya gasur jong blai ki pat Israel kila shapting habo yos ngau ya gasur jong blai ki ong Moses kran mame Mana mai bo blame kren yang ni. Baru hang ne ka tin ke jong blai ka ong. Po Jesu kren ong day mga nang tau sa ong kentin balai. What are you? Stemnat palat dia kata. Lightly ke kentin u Jesu kren. Ha ka por lai beje.
Nama kajing amit bagan no besar. But hang ni wong slur day nga wat syap tiang. Tu sengau slur day mga wat you hadin kata de la ong kum tau mi so we sunran wang ai up. Ukran so ne pat. Pagang ngantep ukar kat no Petros ban Ukran hari Ukran wang ada try day mame. Tu syak yang tu hukum yang udah pernah kami ni kentin. Hukum yang benganuan syame. Benganuan sana? Syame. Benganuan syame nai halor ka Kemudian fitem. Syak yang benganuan halor ka ni ka eryong. Fitem ompat bat Jisu ong ni dekat ba arba kundai. Ula ong to one wang no Philip uday tang u Petros marway ubala juyat hake eryong hake eryong kan mau bah pidon niya ke eryong tu yat no mo pi halor kata ke eryong ke jong pi amen ngaperkat u Petros aba u yara ta lieng u yat wow. Ngarong fi Petros hak jingim jong Petros sam artli ke kamba ka bajia hak ni ke ju ke duriau. Ke beneng kong ke dok ha hak ling ke jang ke baar uyat halor ke Wan mut bo blay ula sange banlek kamba ye pi menta. Ko ki para banget. Pi ong mensua nganget ngalayo i bo Jisu pen kia yang mentapat ngam yo isu. Mensua ngayo i bo try ule yang menta le syu. Wan ong kum tau de jo try wangan le biang kon ta jong pi. Amen. Namar belai udeu Petros hang ne ke juk Galilea keling ke jong ugadap bat hang ne ke juk ke Galilea uyat halor jong kata ke eryong kene di ke bo kamyo ai kene di ke magaling ke dam bat kene di ke bo uyat dai nama kata Petros uang ar dai mame sya yang amanwan baru Jisu uang to wan perkat mo pi kata ke jingmat ke jong Petros nganong ipi banyat dan wepat nu senran jong Jisu day tangki neki khanar ki apostol dan weru neki senran balayo ya kan neki experience balayo mat kum kane banyat halor jong ka baka umur day ke balong cai hakapor jong ka eryong day nama kata habaka don ka eryong haka jingim jong pi ong yu try hikaya ngamangan yat. Amen. Dia kita kesam kong. Kadon gue kesam kong bah hikai atrai ya kelinti yat ke jome. Pi hang ni ngakwa apa nong ya fi Petros ulong tik kumu kulung wang syak yang abangan wan bor trai wang to wan bar uyat halor ke duriau ngabat ma pi teng em ngim kwa ban yat ha kene ke eryong ke bangi kendo ngila ban yam bro shimien ngila ban sosi bro shimien ngila ban sulinier bro shimien ngin su ye yam kadur banum sai shu ya kadur kmat ke lajong shu banum ba anum le ye shu banum bata kmat banum pli ya ke jan anum sle la ke jong ke kli da shu pe hiru la i jinjar lupa kidon ki brio ki perkhat ba ublei unio ngau la filong kumta spek be ye kadur kabamile bamilong ru de na mata habo Jisu hikai sapanga jing twai sha jingin wong wat long pi ki ba mat susi wat long pi ki ba asap haba pi sha jingen namar ki don ki bru ki perkhat ada ngalong kum ta ngan sotonat bida yo i hang ne Jisu hang ne baru Petros namar Jisu kwa batang ma unia namar de kata wong ke ka bangangale pinle kam krau udah keren lupa ya kata Pej hang ni Petros. Ya halor juga duriau. Kwa bu Petros unya halor jong tak duriau. Mana mo baga kamba kalakut. Kidon bahikai ki ong kamba kalakut na do para apostol. Lara dei kumta nai pulisyo da kasiti na din jong kata no room terter. Na marka kamba utrai dei ju menen mentabat shadow bam jukut. Amen. Don pat beong. Katu ho testament berim. Na dei nama kata ki ong judengaman puli katu. Teteng ong tarno testament berim puli testament temai. Tangka tarung kongo hiro. Da pulina tang testament tamai da kongo ro mam kongo ikataro. Perkat ma fiang ni Petros abu yat hang ta wow. Ya fi ong pastor ngadon hakas eryong. Ong dong ane si try hikai ke kejat jong abangan yat. Amen.
Ikai, manusia doni wei kong habayuan jaseng hakane ke jaka. Ulok udom, ino juti. Buri ke juti dah. Telas apong jensem. Kampung juti longi. Kan thai beriu. Ita ikong iwan lakawan. Iwan lakawan jaseng. Badi klem sem syu pong jaga sak siliang wan meda kejat. Ina perkat bengan da syong jaseng si bedam baro kinya pet yake kejat jonga. Kemno ini kong impong juti. Hani por iwan irung sen chapo yang are baro amdan juti remo baro kamta me ipet yake kedai beriu tharai ulok jongkiru la buri tharai ya ka juti. Hadir ni sesuatu oh hang ne ngim jupong juti. Perkat hang ne ka jaka wo Petrus uyat. Senran long kemno tharai kita kiwai. La benut lah. La benut nam. Te khed we no. Ngiru da dei ba ong lang la yo ya dang. Akwa banong e fi. Yo POE bekiwe hakajing ki kemen ya la jong pim kemen ka daw ka dei yo pi pim don ya ka jing ba pi pi kloi ban ya lang na. Pi da ong na yeng ki khang nga man sakri blai. I mei jong ai don ka testimony i mei kadang dua i pai askinjat. I mei. Takar udah kabut bulit namar balai bai sakri yo blai. Dai namar bai ine ngilong pastor. Amen. Kada mai email yang tu kopor ni ngan buram na ni isu tu dah. Dari man Kristen su tu iba keren jisu iu gua kana ngajai pa manga. Hari email ya ini. Dari namar kata. Teng aku apa no fitingi batai ke jinge pakangin ong iu jinge dak batai. Ni ngilong jinge uyang kapat petos kata jinge no fi jinge iu mapi. Ngalai don haduriau kan katu. Jinge iu mapi. Yo itu ngal ngaya bipat. Katakan. Aku apa nama sem ya fi penlong ya ke eryong syaga jinggerku. Amen. Usim ya kan ke kabu nganong fi Petrus ngarongan ya. Kamong hakapor men baudon baru Jisu. Kalian mah Jisu. Ai boring abangan ya halor klamong. Hari habu yo ibu Jisu ya. Hakapor eryong ngarongan ya. Bat kata ka dei ke ike hot teng habang iya. Kawan hi kajing artatin kuma Petros kawan kajing artatin ungam hari tebu Jisu daruang Jisu yarap yang ba Jisu kenere kakti baru ang yu balai me syapti yang ma balai me artatin yang bat kedi ka penlong yu Petros wang asutho atra ladang ngadam ban mane ya me bat borok ki senran ki sutho hang ne wang ladang ngidam ban mane ya me kan ban kanono ke eryong ka bala ban job yang i harangin ya langba kata ke eryong kan. Amen. But hakane ka sing aku arban ong e piro hakane ka jaka. Kandan kano ka eryong bakan long ka jing tim ya pi. Hanre ka eryong kan kalalong ka jinggerku ha ka jing em ka jong pi.